You try. I know you try gonna go far and then gonna go jaka. Tenat plat dengan surak tak kadang kuat ban ai kubari fi. Hai gonna go par. Blame yo ban kerko, blame yo ban irap nai body fi gonna go par. Blame shibon. Ngakwa pim tia skor kendiat dengan ketien jong blame. Blame kerko you fi blame ai body fi blame penla fi. Kawai ngakwa mangan kerna fi man long praktikal hai gonna. Namar ka mga sakri you try don bon ki brio ki ba wan sanga ki ba yeto igni gijing tak kadang ngakwa mangan kerna fi. Kena ke jing edesi kai ka family ka yeng gesam. Don ki lok don ulok ujuang balei ngamla menduai khmat ka lok. Don bade ka lok kong balei ngamla men duai lang ulok. Kata ke jing ke bekrau ke beki kendut ke longi lungsam. Teng kala bemut ulok. Ndowan hayeng mnut ya duai wang ngasu sem jing ba mangan duai. Ngamnut man ong ka lok ya duai. Teng kala bemut ka lok kawan hayeng ka ong ngakwa man ya duai. Ngamnut man duai ya khmat jong ulok. Teng ndaya amen na kot kam jrong tu ang kwa penkut nang kot wut mar ngasu lehrain. Balei ya ki jing duai bamyo kata ga di khubar balei be pemyo jubab. Ki jing duai ki bamyo jubab. Balei ki jing duai ki bamyo jubab. Ngan puli ngan pensyai fe de ga ktian ga jong balei. Hang ning yu ine ga ktian ga jong troai na ga city ga baningkong jong petros ka nang ga balai ga di khot ga banyo. Bat ga pra ga bongkum ni. Kopi kisah rangkum ju to da shonglam bat laki ki tengah kat bekom ke jingtip bah. Da ke ba ai buram hakat tengah kum ke kiu ba kham telot. Kenang ya ke ban om pen pep no ya ke jing duai jongphi. Ti ha ke ba wai no tolong barok ke ba ya mot ya ke ju ke ba ya shalem ke ba ya it gom sipara ke ba jemlot ke ba sengoret. Kene ke ketian ke jong utrai fi. Kaba ka Bible ko ang balei bengi myo iki jubab. Ka jubab na ketien ka jong utrai ka long. Da ka bang yo ine ga ketien ka jom le ka yeto ingi ka bang. Kisan rang ge dei ban shanglang bat ka lok. Ngen kran chwai ka jonglong ge kisan rang. Kisan rang ge dei ban ai buram ya ban ai ngen ong kum do ban ai buram ya la ka jong ka tengah. Di ban ai buram ya la ka jong ka tengah. Usirang la da ulang men ongkom do simbet bangadai urang ba bagadai ka kente bakan chu buram be janga kan chule be kumta kata ka lang babakla ngkwa banong yifi hai gane go par ka bamenta ulak udai ban tiap ya la ga jong kalok ban ai buram ya la kalok ban sku tholang ga jing trot namar ka bible ong ka kente barabar ka long ka khiu ka ba kham trot fi ka ba kham trot ke jemut berkat wat ki khasi ke juang bagi beri ke juang ba senrang uri ba khat arbor ke kente ke ditang sibor ni arbor ni ke laibor kan du kan tiap ni kata tire ke bible ke pen kan mangi ba ke kente ke de ke kiu ke ba kham tolot yor se ke kham tolot ke jemut perkhat ke kham tolot ke jing yo i ke kham tolot ha kan nu ka liang baro userang udon ke jing klan udon ke jing yo i jingai kum da ter ke bible ko ang ban light na ke de ban nom pep ke jing ya duai lang ke jing ya toi lang hayeng userang udi ban skuto ye ke ta ka long ba wahaban ai buram ye ke lok don bon ki serang ki basuan hayeng ki ak lok palak te ki ak rangba palak te kata ke jing le rangba palat ki ken be ke lok bagade ban le kom ta ke de ban sakri be nda pile ye ke tu teng ke lok ke suwan ke suko ngo no ba ga shep teng yo ba pipet nomor bo ma pi rangba da pet non nong sa no shu ke jing sem da ter yo ke shap ting kum ta tiri kam dan ke jinget rilar pi penyo ka jinget ki shanrang di ban penyo ka jinget ke bible ka lok na pi penyo e ke ne an pet no ka jing duai ngi ya wan lang ka we na de ka por ban duai ngi ya tuit lang ngi ya wan lang ka ju bat ngi ya duai ngi yo men sim ban dan ke jing le ran ya iwe tiri ra ngi le mi da ka bor ka wan tang da ka bang isu ko ngo tiri pa de kam dan ke jinget Dina ka daw ka bang kwa ban ai ka ktian ka jong blai sifi. Kumjo ki kentero ka Bible ka ong siki city siki Ephesus ka ong piki kentero. To pen ko ngo ya de halaki jong ki tengah. Ngidi ban pen ko ngo. Lada kai ka kente kam su tho yu senrang yu rang ba. Ka rang ba om su tho ka kente ka de ka ba kham tulot. Ong ka Bible ki ta. To ding tang ki ba kham klan ki kentero. Tiri ke Bible ke ong ye kene nak kene ke daung ong ipi baka kente ke ban siku tho serang uri ban siku tho lang ke kente ban yo lang ke we ke donut na pi yo ka we ke dot ke jing duai ka ba job pen yo duai pen yo toit lang pen yo miale ran you know
Teng-teng ke jing bamla man ya duai lang teng-teng yo i palat ke jing trot iwe. Teng-teng ulak yo i ke jing trot jaga lok. Nak ke kitien na ki kam ni gum ta ter. Teng-teng ka lok ke yo i ke jing trot jong ulak. Teng-teng ni ya peniang ni ke jing trot ke jing em de na ke dau. Ondang i peniang ni ke jing trot. Nginam la man ya duai lang. Bat ke jing duai ke bam yo jubab ang ke Bible. Namar Balei ba ublei syam subah ka bang lech khmat jongle ngiri ban long slore ban lech khmat jongle ngiri ban long khot ka donut ngiri ban yo ka wei ka donut ban ya kut lang bat ba ublei ujubab ye kata ka jing duai chak fi ka ying ka sam ye ka ying ki khon ki kti ka ban best palat bat na ki ba best palat ka di ka ne ban om pep ke jing duai bat ban ka jing duai ka ba job ka ba ublei yo sngo ka long ban yo ka wei ka donut banyak kawai ke donut, banyak kawai ke mensim bangen ya kot lang kawai bangen ya duai bangen ya panak kamat jumble. Dah kawai ya smuto lang iwe ban ya rap lang iwe. Ngim la mangakam don mangakam riuspa mangakam kumtang nginam la man le kom ni. Man yo ikalong yang lang sam ke bajap ngidon kam ban ya kentiu lang iwe. Ndon kam ban ya penksan iwe. Don kam bangin don ka donut jaga jing it ka donut jaga jing smurit ka dot ka bangi pendam kamat ka jing utrai. Kede ka ktian ka jing ublei ka bang kwa bangan kran ni fi. Hai kede ka ski. Ublei unyo ban ya rap ublei unyo ai body fi ngait nang bangan ka ktian ka jing ublei. Peteng ban duai, peteng ban penrit iwe. Peteng ban sengurit iwe. Umdai mengin penkesan iwe. Ka jinglong ka yeng ka sam ka bajap ka ka jinglong ka long yeng long sam ka ba yete bislok bangen ya long parlok wala pia don kondon kti. Ka lok kanon kam man perlong parlok yo ulak na kaman perlong parlok ngiyalong parlok hakabang ye don ni ka jinglong parlok hakabang duai ngiyo jing pensle ngiyo e ka bor ka jing ublei blame kar khu ye pi ki parlok hagane ga ski ko pisha skore ga ga ktien ka jing ublei ngidon ka jinglet ka ministry ga ga ski ta ka daong ai ga ktien jong le ga ga lenti hagane ga jaka na ga itnat ga ga jaka bat ga ngai ka long ga jing kar khu ye pi ga ga ktien ga jong le hagane ga por ngan duai na ka yeng ga sam ga jongphi ublin pen khia ba pit am ye lehrain chu ban ye duai lang silok sikon sikti bread no ega dega jengi telot papi yo i ga jeng telot jeng ulak telot ega tu naik kedo ye kata kalok ulak naik kedo ye ga jeng telot je kalok kani naik kedo ye kata ye klet no bat lek ye khamat jeng le de ka wei ga don de ka wei ga mensim pen yo i ga buram ga jeng ubelai blin ker khu ye phi ngan duai ga ne go por blin on ya rap on pen khia ga long yeng long sam ye ka family ga jeng phi dangan duai ga ne go por try be jangan kar khu ni ki khon jame go try ga pet ni ga ktien jame ha ga ni ga ski a play nga don go try ha ga ni ga jaka ha ga ni ga lenti go try nga ai ga ni ga ktien ga bem bat ga don bor ga jame go jisu pan khia go try ki try be jangan ye ki a play na ga no ga jing su le ran na padeng jiki ko pa bi be ken yo ai ga jing pan khia ken yo ai ga jing plat bet ka yo ai ga jing padem ha ga met ha ga pat ga men sim ga jing mut ga jing per khat ga jiki ko try ni ai go lang u play ba tip u play ba yo i go try ki ga men sim ga jing ya le ran i we ki men sim ga jing pan ksan i we ha ga kerteng u jisu ngada kediana hagane geski gutra telai lu jika jm jika gutra bikin shifting bikin eat me ga donut baro kubli shibon jisu me ai gane ga por gane ga ktian me gane ga khod me gutra de ga kirtengu jisu christ man nasrat nga duai ga pan ban ngai ngo amen blain kar ko yifi yes yesham ki lama jaka dan ki lama jaka ki